blei ya phi barok kane kadei ka UDIT channel ngadeu arki jo dakhar menta ka sngi ngawan ra chapi ya ka wei ka poetry ka bakyntang ka ying tinga kerpat ya phi barok ki ba up pat yo sngiu ya kane ilem ya ki feedback ka jong phi tingan sedang ya kane ka poetry ka ying Kynjai hala ying ni shong Miet labat sngi bangidon Katno jingshngaiñ ka ying ba iathuhkhana ka ying badon Mei I. Barok ngi ya bamlang ya blei ngi da ainguh ainam. Jingshet jingtah ka babang Namar ba shet Mei da kti bakyntang. La ka tipbriew tipblei ni pule puthi Mei bat pa yang ngi ki yai kyntiew. Man kopor bangi kumle bakla kmie ki kpa yang ngi ki pynbeit pynbha. Kynmaw babun na ki kmie ki kpa jungi kalat yaki ka khlem plie. Henrei ki IT mit bat man sim namar ka jingnang jingstah yang ni. Ban long ki ba job haka jingim ki datrang shisha yang ni. Ban ngidei banda tengkai bha ya ka jingsneng jingkraw jung Mei I. Sa ka wei kum ka jingten Kynmaw yang ni ladangi ko ban imslem haka perthei ka jingting burom ya ukpa bat ka kmie kadei ka sakhi bangiting burom ya blei hi blei chibun